We are here to witness the launching of the COVID-19 vaccine, and today we have with us 100 health workers who will be taking the vaccine in phase 1. So I would like to say, that as we all know that the coronavirus disease is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus, which has spread throughout the world. In March 2020, in India in particular, the World Health Organization declared the COVID-19 outbreak as a pandemic. The pandemic had severely ravaged the health system and economic and social progress globally. In India itself, 96,06,810 were confirmed with COVID-19 and 1,39,700 deaths have occurred so far. Vaccine will provide a long-lasting solution by enhancing the immunity and containing the disease spread. The COVID Shield vaccine is manufactured in India by Serum Institute of India Private Limited, Pune, and we will be using this vaccine to vaccinate the health workers. Till 15 January 2021, the healthcare worker registered for vaccination is 2,333 in our district, for which in this phase 1 we will vaccine 100 health workers. So I wish all the health workers who are going to take part in this exercise the best, and God will keep us all safe. Thank you so much. Kari India barok kawai bat barok ke jela ki badon haka kentup ya ke jela Meghalaya Mynta ke Sngi ke la penlong ya ke jeng ai Tika COVID-19 da ke bas Sdang shwa na kinong trei ke kot ke khya bat kinong trei ki ba hakmat e jong ke tenat ke kot ke khya ki bala tampalat klur ngut hapo kari India barok kawai ke balong kum ke jeng ile persya ya ke jeng pang COVID-19 ke bala penjenjar bat simru ya ki bubun ki men simbreu ki bala hapru ban penlong ya ke pag hangsenong hakari barok kawai. Hadin bana kaliang jong Menteri Rangba kari India Usri Narendra Modi ula pli pajba ya kene ke jing ai Tika syaki pajba kari habaro ki jela jong kari kila penlong ya ke jing Sdang ai Tika Mynta ke Sngi. Hari Bhoi District lapli ya kene ke jing ai Tika dai Deputy Commissioner kari Bhoi District ikong RM Kurba ha ke jing idon lang jong Dr. M Mauri ubadeu District Medical Health Officer rengkat kinong trei ke koj khya Mynta ke Sngi ke khat nril tarik upanai Januari 2000 arpawai haum sning CHC ha ke ba hadu 2000 laispa lai saungut kinong trei jong ke koj khya kila penrung kerteng yela de ban yo ya kene ke Tika COVID-19 ha kene ke Sngi sispa ngut sya kinong trei ke koj khya la aya kene ke Tika COVID-19 ban pentikena susu sya ki pajba ya ke jing singan ban aya kene ke injection I Dr. Merin Sya Lengdo ibade I Dr. in charge jong ka sning CHC ila shim nengkong ya kene ke jing ai injection habayo ban ya kran badi ila ong ba kene ke injection kamdon kono ke jingma ya ka met ubreu henry kadang penklan susu ya ka bormet Shua bangan him ya kene ka vaccination te dang ningkong mo men Sngi men ar Sngi habang yo snow bangkin launch ha ka si jonga ngadon hi ka jing sngo konyo khandiat namar ba ka de ka jing ka inject ka batmai tamba wat la ka taru kum ka medical person pade ngala tho bat ngala snap thu ban ong ka jing mentoy ka jongka bat ka jing ma ka jongka kanu ka bade ka bakham khia kum bangi jule iki medical decisions jungi ti bat bangin la yale persya ya kani ka jingpang ru la baharo sisnem hi mentala long kum sisnem hi ti ngila ya lut ban bor mensim ru ti kani ka small thu ba kani ka jingwan jong kani ka vaksin kalong hi kum ka jing job yang ni bangi yo pada ya kalat jing ada kabawan Mynta ti de nak kata kadau hi bangarai ban pediang ya kani ka vaksin Mynta Sngi ti bakade hapo si la jong dengan lashim ban long baning kong kenang makan nong muksa ya ki staff ki jongaru ki ba dang
ki bedang arkatin ti kenang baki ru kini ida kanuk saba ngakum kanong yalam ru nga shimya kani ti kani ru ka kadai ka jing smo jonga ba ni dei hi ban piang namar ba ya percaya kani jing pang don dawai ban sumar ti kadai hi ka jing ya dahi lemba ka vaksin ka ba ni la ban kham smo shngan ti ha ka por ba yo ya ka inject pade ngala smo dengo ba don jing pang don jing smo tha la ni bayat yo smo rong amnoi khami yo smo ba wat dang ade nong sumar ya la demo long ka don hi ka jing kho nyo la da shadung ya la de andai kam don jing pang but hadian ba up yang dala dep ai inject ka like ho minute bang ade ban shong ban khmi ban pe yo don ka aka nga shim klam shim don kanu ka jing sitam nga ai khubor ru ya ki priu ki patba ba kiru kin snap thu ba kin rai la ka jong ka rai bat la ka jong ka jing snau thu bat la da ki don pada ka jing bom snau thu ai te kin ka liangi kan tingi khat kam ka jing shai bang idon ngin batai ti ya ka ai ka bang ngim tip ru ngin batai rekat ka bang tip pat ngin batai ba kin la man ai ban shim ya ka rai pada ka ban long ka jing chengan yang ni tang ka ta beli shipun Habayo pat banyakren badu Dr. M. Mauri ubade UDM and HO ke Bhoi District ulai thu bakalong ke badon kam banshim ya kene ke injection banyada na kene ke jingpang coronavirus bat ongru bakane ke Tika kamdon keno ke jingma kumala jukren haki babun ki jingpen pena ki bapen bakla ya ka jing sothu ki pajba se kumba fitip hi ba Mynta kasi khan trik jong Januari 2020 ke India borok Bhoi Sdang ki ong ka roll out ya uniu COVID vaccination. To Prime Minister jungi menen step inaugurate launch kene ka program. Te haju upor baro ki benta ju India baro Bhoi Mynta kasi ngi ya launch lam ya kene ka vaccination. Te kumba ngi tip ru hangni ari Bhoi jungi ru ngi launch Mynta kasi hangni po Sngi CHC. Te hangarang hajing dan lang ru i Commissioner Secretary NM Nampui nangta Deputy Commissioner jengi nangta ki representative na po WHO jadi upor gidan na po UNICEF ru batnya ki staff ki doctors ki dan lang hakani kasi ani po Sngi but kebesok nak kalau ba nikong i doctor in charge jong ni ka CHC Dr. Merin Sharif do ila volunteer dala di ban ai nikong i kani kading ba itna ban man boleh ba daladi hi isim dengan responsibility ban insa ikiwai ba kene ke vaksin kalau ke bang bero ngila ban ai mang dan jing tim ni te kakum ka guideline jong ka sarkar ke long ba man la ki session kawai ke session kan vaccinate sispa angut ki beneficiaries te nomor Mynta kasi Sdang hangni hangni ru ngila list sispa angut hi candidate ki ban ai ya kene injection nomor kini vaksin bangiyo mangi state ni kadai ka bangi khot ka Covishield vaksin ma te uni Covishield vaksin ngin hap ai ini vaksin arsin kata kamut kitu bayo Mynta kasi kiyo 0.5 ml IM nang ta hadin som tiu kin sayo second dose kata kadai kan complete ya kata ka vaccination jong ta jong wei bri ma kata kadai badan kamba ban yo second dose ngimla banong bala adet Mynta kasi nginam aisyu kata kamba nomor ba ka immunity lane kata ka jing immunity ngong threng bat ka jing khasi ngila banong ba kata ka ban develop ya kata ka jing khan jo kemet ng ba ni vaksin kan wan hadien bangi la ai second dose te Mynta ka first stage kemot kin aisya ya ki health workers first stage kabar kin sawan sakini ki frontline workers kemot badai ki polis ki berapa ki frontline workers ki kindu pajba ha nanta ka balai kan wan ki drill ki belaksan post nem sheneng bat gitu ki bawa lada hapo san puru nanti ki badan yang ni ka comorbidity disease kemot ki badan hypertension diabetes le kana ko jingpang jong itor naik ki heart le gitu ki preference hadin kata pat ke sedan ka ajing injection pajba ki berapa iwe ni dai banyo ya ka ni ka injection di kumpang itip ba Mynta la jan la sistem nilai yang ba kan ke pandemik ni kini ke pandemik ngam dan kam ni thu ka no kala pen sitom yangi ki health workers ya fi ki pai ba but ya bro iwe lalu kinong business battery business lalu battery bala
ila ya jejal baro ti hendai ke dei jing sungu bakrau ba ila ban sungu ni kong ai play hendai ke pangan sungu lo itu ke scientist ki expert di baterai sistem Malaysia kita kembang itip kita pala ya ka balai baterai lu ban yo ban timi uni vaksin te da jing te sistem ila yo ni vaksin bat menta ka ke bakongsan ini kolong bangin yo ban ai ni vaksin kenang ba inlong ibal ayada nam tak ni jing pang coronavirus bagi nam dan su jing ting in wan in yo yang kita jing em ke patumai kembang jing beras kertas te katahi ke badan kami ingin menta bangin ya pensul iwe man yo ini vaksin bat ni kermen bak sarkar kan ai di vaksin namar kembang itip bag India pat ba babon te kermen bangin la ban pendek ya barakhai